Katba ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng HNYM lyngba ka Anti Influx Cell ha ka jingïalam jong u chairman u Bah Sparli Syngkli ban ap jrip ïa kiba bun ki kali kamai kiba kit ïa ki bar jylla kiba thmu ban wan rung hapoh ka jylla Meghalaya ha ka dur jong ki nongbylla. Ha ka jingpynsangeh jong ki nongïalam katei ka seng ïa ki kali tourist ban talasi la ki bar jylla kiba shong hapoh ki kali kamai jong ki ki biang ne em ïa ki kot ki sla haba ki wan ha ka dur jong ki nongbylla. Hynrei kyndit kynsan mih ki nongñiah kali kamai kiba la ïada ïa kitei ki bar jylla da kaba kylli ïa ki nongïalam jong ka seng ban naei ki ïoh bor ban talasi bad ka la don ka jingïania hapdeng ki nongïalam ka seng HNYM bad kitei ki nongñiah kali kamai. Ha kaba uwei na ki dkhot jong ka seng HNYM u la ong pyrshah ïa utei u nongñiah kali ba katba ki nongïalam seng bhalang ki ïada ïa la ka jong ka ri hap ïania para Khasi katba une u dkhar u rkhie napoh kali ha ka jingïania ki nongïalam seng bhalang bad ki driver kali kiba dei hi ki Khasi. Haba ki bai kali juki ngi pynïoh. Haba ka bai kali juki ngi pynïoh uwei pa uwei. Haba ki pynneh driver de. Mynno ban pynneh re ngi. Na bynta jong ki mynder ri hap ïa ngat ma ngi para Khasi Jaiñtia hangne to pyndur ma phi ïa kata. Ka dei kaei? Ngi ïania, ïania mano, ïania mano. Mano ban ïania hangne mynta na bynta jong kine ki mynder hap ïania ma ngi para Khasi. Une u mynder u rkhie sahu ïa phi napoh kali. Da kano bhai kata. Fitting pynhiar kine dei, ka mut phi ruh phi dei nongpynlait dkhar kan. Haba bai kali ngan pynïoh uwei pa uwei dkhar u don ne kali. I ato nong ki nong, ki dei ki nong check, balei ki seng bhalang kim don hok ban check. Don hok da, balei ki pynlait phi pat phi. Te ba kata kan, ngi dang ïaleh ïa kata. Ïa kata mynnin ruh ngi dang shu wan buh kot hapoh DC office. Ngi dang shu wan hapoh DC office. Ba balei order da, la dang nangtu ngi la pynmih, ngi la leit hapoh DC office ruh. Bad ki la ïohi ruh ba ka seng HNYM ha kut ki DC office ki la leit buh ïa ka memorandum na bynta kane ka jinglait lan, ka jingïoh rung lait lan jong kine ki mynder shapoh ri Khasi. Lait lan ba. La dep apply ta, kumno ba ong phi ong ba lait lan. Hello. Ngi leh, Ka peit kin ba ka batai. Ba kin ïoh ïa kane donkam 15 sngi. Te kumno kine haba ki dang shu apply mynne kumno ki wan rung noh te? Ki wan rung te kata kam tip. Te government na tip. Lada phi ong phim tip, lada phim tip te wan nai wan puklar ngi khlem kren de phi ngi kren ïa ki mynder te. Nga shu thuh ngi kren ïa ki mynder. Mon kren phi mynder, mon i ba kamai i kynnoh i na. I bun i ba, bun i ba kita, mano kita ba kynnoh i. Te don ne ki briew kiba dei Khasi jong ngi kiba pynrung ïa kine stage por kane. Ong la kyrteng jong kita. Ngi nai sngewdon social media ba la phla phla sngewdon mynta khmat jong ngi. Mano uta u briew ba pynrung ïa kine. Ngi leh, ngi kamai da ka hok. Haba phi kamai da ka hok ngi khlem pynthut ïa ka kamai jong phi. Ngi khlem pyndik ïa kamai jong phi. Hynrei ngi leh kaei kaba ka donkam, kaei kaba ka seng bhalang ka donkam. Hi i ba, hi ba. Ngi ong na kata nang por shi por ngi la dawa ïa kine ki mynder ba kin pynbiang ïa kata ka police verification jong ki ryngkat ka labour license jong ki. Te phi ong ïa ngi ba ka police verification donkam u pulit ban check ïa kata. Nga la ong ïa kata kein. Ki pulit ki la pyllait, ki ong dat la biang. Ki pyllait te phi pat ïa kaei phi kwah ngam. Pulit, ki pulit ki pyllait tang ba dei u nong India. Phi sngewthuh, tang ba don ka Aadhaar card, ba don ka EPIC, tang ba dei u nong India ki pyllait beit. Ngi ki seng bhalang pat ngi bat na mynta kaei phi tip. Ngi ki seng bhalang ngi bat namar ba buh dak fete, buh dak fete. Phi batai i ong i kai ka em kam i pynbiang, i pynbiang. Ha, ka thuh ba. Buh dak fete. Kren shapoh kamera, kren shapoh kamera. Hai, hai, shapoh kamera. Ada kamera kum dak i. Im em ne ba kan akor ba ong ba film kot i de kot de ba sna tu ba. Ngi leh ngi khlem kynthoh ïa phi ba phi phah shna ma phi ne ki shna hi ma ki ne. Ngi hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi donkam ba kine ki mynder ba wan rung. हाँ? काम करना है। चंदर, चंदर। हाँ? आप नहीं, नहीं। Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi. Phone sha ngi, Ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot kawei sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa jingïaid jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.